Nangkong yang pan pau jin samu yo blay bala ai nga galat bangan yo pan mi kan ko video chunga hakan ka YouTube channel chunga barka ko paru nga pan sa bhalang pi paru ki pelok ki baju page ya kan ka video chunga par ki baju kursan ru ya kan ka YouTube channel chunga kalbana ya gisim ki por ni ba ka jim jong ubrul ne ka bru kala nang hiado ka ji shifting yo blay kam dan chu la kalong bala long nam Kristan ne ki dem trai nem khasi ki banyong ki Hindu ki Muslim ne ki par ki chay nyam haka perthai kaji shifting yo blay kam dan show blay kaji shifting kam dan show namar ba usaitan ulajo mandrong hakaran jong bru ane ka bru ki bod jong jingdum ki chin sa ba parthe ki liyo mandrong hakaji jong bru ane ka bru bar hadu ba po put ba ubru ane ka bru kim shifting show yo blay hagni ki katukan singi blade ni kumbangi haki social media haki kubor neki news kumbala yathu yangi bagi dan arngut kebaya to syongkurim para shinrang hapori khasi jingi hakashno sora amsyam la yathu bagi ni kebaya to syongkurim para shinrang kide ki khasi ne kide ki barjla ne kiwe par ki jai penreu handrai la shuang bait bagi don kebaya to syongkurim para shinrang hasora kandiat ngin pai hakijin kai bat kaniam Kristan ka Bible ne ka karba kitab Genesis kelong benengkong ada puli ngin siem bau bleu la thau nengkong yau Adam baru bleu la pensong pensayo Adam hakper Eden handai bleu haba uli bau Adam u kenca udan kam perlok udan kam nam pentingan kumta bleu la kujumut bantau ya ka kente kata kelong ke im da ka singkrung jong u Adam bat kini berarngut kilalong shitnga wadam usnrang kaim ka kante badai lamba jengki ni ki bru ngila roy ngila par hangna sla perthai kumta kum ki prado prasnam ni prem jur yakine ki bayat ho shongkrim pra shinrang namar ba kajihikai kajong ublay unkwa ublay umsiotunat ublay umwan bagi bru kinya ho shongkrim pra shinrang na pra kante nda ublay ukwa yaki bru bakin nyato shongkurim kentei bat shinrang bat kentei kumba ublay utau u Adam bat kaim kumta ublay ukwa bagin nyato shongkurim kentei bat shinrang bat kentei kumta kumki no shoshnong jong kari khasi jingi kumki no yalam shnong kumki sengbalang kumki no mikmat jong ko jela jong kari khasi jingi gimde ban ailat bakin wan kum kine ki jai jingjia hakane ka rikhasi jingi ide ban persha ide ban perem ya kum kine ki jai bru lada ki don hagi shrong ki tau lada ki don haki imlang salang jingi namar ba lada ngi ailat ya kum kine kin saroy bat kin sapar suki kine kin sabun suki kine kin sa nang roy